เลยพี่บารอมีเพียงสบายพี่ชากระทุกขบวนมาตากจันเมียนชอบบันพาชกีขบวนแบบไหนเป็นช่วยกันมัดบกองสันOn Bishar Benya ke Inter-Ministerial Central Team ye ki jinsha penjulor hasikim. Ya chaprang ki jingpen create ki khatnyo tili ki smart city project khanamba ong menteri ketanat urban affairs so ba sngau balang dhar. Where ka KHADC ye ki nongsen charge nong ban ai jing perchay patba halor ka ke Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2008 Badawa ka Khasi Auto Society ban wanra ya ka an halor ban kinthop ya ka tin Khasi ya po ka khidmet ka bokra ki khubor ki babnya ka sarkar pedeng kala menjur ban pelat pisa komba sau pusan klur tingka na kabentaban ai jingerap syakila not ki blasha lin shop haka jing shlai hasikim kani karai kalong ban ai jingerap ya kate ga jala syakitu ki longyeng ki bisakta na kalyang katanat ki kampo yeng ka sarkar pedeng kala thau ke Inter-Ministerial Central Team kaban bishar benya halor ka jing sakta sha penjulor hakate ga jing shlai Kati katanat kala ong ba kani ka kinhon kat sele jurip ya kite ki jaka ki besakta bat kat kum ka jing bishar benya on sala ban menjur ya ki la jingerap na kabenta ka sikim ka jing wan tuat kinsan ha ka wa tista kala penjulor ya ki babun ki jing kim bat kum jo ya ki babun ki jaka bat ki project ki bedon hasikim Baro ki kali ki bayat ha kanong ba Shillong ken hab ban hapo ka jing khmi benya da ka Integrated Command and Control Center ka ba on sala ban pendap hau benai leber lashim snem ya kani lai thu do simbot menteri rangba ka jilla ubadai khmi ya katnat urban affairs uba sngau balang dhar ha ka bawla ong bana kaliang ke sarkar kan sa pentri kamno ya kate ka project tak hado bandala ban pendap ka jing thmu jong ka Integrated Command and Control Center Ya ki CCTV camera ba ki tiar ka juk menta on sa pendat na kabentaban bishar benya ki kali ki biyat ha kani kanong ba hapo ka Shillong Smart City project halor kani uba dhar ulong baro kini ki project ki don khatnyo tali ki ban penya chaprang ya kani ka kam different type of project and all of them are under full swing and related with that ICCC Integrated Command Control System. So I think by March they should be completed. And once completed, we will start implementation. That is related with the ICCC. Ki babun ki bentah jong kathan sate lam ingi kintup ya ka Meghalaya bat kumjo kanong ba Shillong. Kila sakhi ka jingjur slap ka jingtit uperthat nado ka sngi pale. Ka jingjur jong kal air ka lakta kanong ba Shillong ne ka stem. Na kalyang ka Indian Meteorological Department kalai tho baka jing ther slap kan nangyai jur harengkat ka jing tiet uperthat bat ka jing thaba ka leile hakikat tu ka ni ki jaka jong kathan chitela mingi haki ar pusau kenta ki bansawan kumba kalong menta om shimla don kinu ki jing ja ki basngosi ka Khasi Hills Autonomous District Council Kalawer ginong sin shnong ki bahap hapo jong kanong ba Shillong na kabentaban ay jeng pensay patba halor ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2008 but ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2008 ka KHADC kala kwa aru ba kinong yalam shnong ken song tho shapang ka Meghalaya Building Bylaw 2008 Habapin pau hakila pathai khubor uba taibor pathau ulai thu ba dangshen ka KHADC kala pediang da ka wei kalenti ha ka beidei ba ka jing register ka khando ka shia ulai thu ba ka council kala kwaru ban pentri kam ka digitalization of India land record management hakijaka ki bahap hapo jong ka KHADC ki ba angaliang jaki pai ba sosong ki bawan sa council ban shim ya ka land record Napoka office ke jongi. Dia ke pelong ini berperkat angin hap dan but ke kejut mentah. Dia tak ada pelong ni program menpersetu iki halor kajing kuat jong ke diskursus dan penterekam ya ka digitalize Indian land record program management. Kabange
yo ya ka jingarap na ka sarkar kami Hadian peladat ban penlong ya ke jengeki bat ya ke seminar hanong ba Delhi ke Khasi Author Society kelarai bandawa na ke sorkar pedeng na ke bentaban wanra ya ke an halor ke jing penrung ya ke ketin Khasi ke kernet ke bapra jong ke riti sinshar ha ke yang dorbar parlimen ke ban salongshen Habe krem kelap thai khubor Presiden ka Khasi Author Society uba nong lait ulong ba ka society kalapan ya kejubak na ka office terekam umentri ki kampo yeng ha ka bedei bat ka memorandum baladawa ban kenthop no ya ka ketien Khasi hapo ka kernet ka bapra jong ka di India Decision that we have taken was to wait for a respectable lapse of time before the Khasi Author Society take further steps of action or agitation with regard to this demand. So these were the 4 important resolutions adopted by the Khasi Authors Society at the end of these programs. Ka all giant midday meal workers kalapan long ya kejengki habar office jong ka DSEO hajawai hinan kasngi bandawa na kabenta kejeng bamyok tulop ke jongki mentala bon benai baro kinong tre jong ka midday meal na East Khasi but Ripoy district ru glacier bentalang ha kani kejengki Presiden uba Jerry Anderson Suting ula pentip ba ka sinjuk kala aipor haduk ka khatlai terik benai nailor sa ka sarkar ban pelat no ka tulop pat ban penkiru ya ka jingsiu jongki haba penshai halor ka tega bentau laong ba ka tega jingle kala ban penklon mar jengmut ya kinong tre ya kata ke deadline ke bangi ah po khatlai terik niu benai lada ka sarkar kam seu baron riu benai ke basa Kapisa na do panay April, hado panay September, nakaliang gajongi ki kuk ki badon hajala Meghalaya baro ngin pelong daga jing ki ne ka jing ya jing keren daga kham tang te halor ki ne nakaliang jong ka DSEO kala keren ong kala ong yangi bakan sa ya tho ya ka ne ka jing le ka jing lap ka jongi sa state government hagajo ka poro ka karpat yangi bangin nang yaisa sa katoka nisngi Padam ya le ya kata ke kam ka jinga khi bakam namar ba ikermen nagaliang ka jongka baka sarkar kan le ro hagini gisni banwan mentang ini pe kejeng long juman kesimbangan shalong kejeng shit kalong khat khandai pon lai degree celsius kejeng khat kalong khat 3.5 degree celsius kejeng skam kau hau kalong khandai pesau na kashis pa men dapat prana kashis pa janmet kejeng hap slap kalong khat 8.9 mm Kalak benon ke jenghap selap ke malumala haki bebun ke jaka. Soban pois bukut jong tup kubor yang pek biang sesian kemat berkongsan. On bishar benia ke Inter-Ministerial Central Team yang ke jengsha penjulor hasikin. Ya ceprang ki jingpen krea iki khatnyau teli ki smart city project hanong ba ong menteri ketenat urban affairs uba sniaw bhalang dhar wer ka KHEDC ki nongsen sharnong ban a jingpen shai pat ba halor ka Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2008 bat dawa ka Khasi Author Society ban wanra ya ka an halor ban kenthop ya ten Khasi hapo ka kernit ka bapra Di perlok dah kita kubor lapoi sebukut jong tup kubor jeng mata kajan mien hadu bindi syam yang berpilih syai kesing kulai pi barok